15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Haka khatlai tarik ujilio arjara punrio ka dorbar Shillong Laitumkhrah ka layo Jingrakhe ka Rashtriya Ekta Diwas haka jingitre lang apedeng ki nok Shillong jong ka Shillong bat ka Meghalaya police komchibenta jokani ka Jingrakhe la palong ka marathon unity run ka blasdang na fire brigade Shillong bala ya lingba ka civil hospital Shillong shoban poi bat penkot Laitumkhrah police station ka ne ka program la penshong kon da ka jingedon ringkat jong ka MLA ka East Shillong constituency ka kong amprin lingdo badu superintendent of police East Hills district uba Vivek CM ka bakila aimen CM badu ban Shongshit yakani ka singi ka bakarpang haga jingla ban pelong yakani ka program ka bajop ka tobar Shillong Laitumkhrah ka ai khuble karpang yaka Mrs. Rashi Vasvani jonga bread cafe, Mr. Jiwat Vasvani jonga deja vu, Mrs. Obi Teryang jonga Poinusuk hotel, Miss Sngur Timai Walang bat Laitumkhrah market committee kibalano sinyang daki jingbam ki jingdi bat kiwe pat ki jingdangkam haka Kyrwoh kabla pha shikilat patai kubor ka dorbar Shillong ka ai ka jingsongu pakraw ya baro kiblai shimbenta lakalong daka jingdon ringkat ka jingno sinyang ni ka jingitrelang bat ka kermen bakani ka mensiem janga jingetali ka jingitrelang ba ka jingso kit kli patba kan yai bitang ban kan tie ka Laitumkhrah ba ka jalahi borok koi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya